Mình còn siap ai ku ble pi ki perlok perjor bro ki pa lakasan dengan anak pas ani ngak wa ban batai phang ka jing upload ki video po YouTube lada pi pi ngat agan ni ga copyright strike lada pi ngat ka we ka strike kemut pindo ya ka jing upload video haka sita yo pat atali pat pindo si penai lai tali pat pindo ado kandai pusngi tiga ni ka sem jing app ha nam ta ki pada YouTube te phila ban husiat pha nang ban lai na kum kini ki copyright strike nama musin minta labon ki por ba ila ek video kam tam ye ki video ki pe dai phang ka bom ya sha ek bom ya hap ka bom sha ka YouTube tim te ka YouTube kala ban ai copyright strike ane kala ban weng no YouTube di jong phi na po YouTube mar pa ka don chikta ya ki mlang sa lang bat ka don pat ro ka ba ki we ki YouTube ki la ban ai copyright strike ya phi te da pingat akan ni ro ka YouTube kala ban ya ka YouTube channel jong phi bat kala bet ban long ban ka ba pisan re kalong kam sha ban upload ya ki video hakini ki por ba ka strike te perlak mangai pa phin sma sung tho ki kham tam ya ki to ki video ki ba dai chpang ki khna rit la da pi hikai bikin ti ki duma la ne ki we ki ting ki ba ta ma ka YouTube tim kan sha bat la da phin sim ya ki content ba ki we ki ai ya pi ka strike long ka sem jing ya pi but ada don sibon ki bum sha ban upload ki YouTube te ngarongan da sem phang phan re ngasio i ban ngasio jintip ban yo ban pole apa setting jong ni ka YouTube ka phila ban syak hi nomor ka YouTube kam sha bon ki ba ka kam sha andre ngapat ngala ma dia kan ni ngak wa ban tai phi kanang pin nom ngat akum kini ki copyright strike kanang pin suk kanang ba ka YouTube channel jong phi kan long bet ka ba ya bet je ti pat pin la ban upload video man la kasi dai la da chia bang ada kan ni ka copyright strike kemut pila sem jing sibon pa happy day bat ka kam upload ya video matang kan ni ku blai sibon te phila ban ser pha ya la ka jong ka YouTube ban upload kulma re ki video